Phutbol nakaslem jong unong san Hima. Kajing penlong biang ye kelempong ye lakai football ki khana kalalong kajing kemen ka bakrawi ki Paidbah riu it football. Ha ka ba men ha ka arpoi trek brisau ki Lahduh camadan Maraikaphon ka bah sora ban Sakhi ye kajing ye lakai final under 14 football tournament belapen yat da ka Maraikaphon youth club. Ka ba kumshi benta kajing rakhi jong kajing kenjo yo Mawkma kajing dap basan pausnem. Wala kila dan hadu arpulai tadi ki kenhun ki belawan bani shim bentah kani kelempong ka bela sedang nadu nailur mentau snem arajar arpulai henrai artali ki kenhun ki belala ban punpaw ke jing tibet na ka bentah ban jam sha ka final day ha kani ka jing kun final ba ka Mawkma youth club kelala ban khuri ka nam Lahduh hadian ba kelala ban penlim no ya ka seng samla kli snong dashi lanot ha ka tiga sngi la ya donang president ka sora association ba Evan Maxwell basayumat kumukong san kumju usim ke Hima sorau pa im Freeman's im. Urang ba snong ka Maraikaphon u General Secretary ka Meghalaya Football Association ba Sunesh MCM kirkhat nong ket kam ka Maraikaphon Youth Club bat kibe. Lingba ka te ka nam Lahduh ka Mawkma ka layo priang ya ka khusnam ka ba atusan Hajar tingka kat ba ka seng samla kli snong ka layo shipho Hajar tingka ringkat bat ki trofi. Ya kana man of the match layo kurdo u misa sukher lendam na kaseng samla kli snong best goalkeeper kalit cha Romeo swear na kaseng samla kli snong ya kana player of the tournament la kurdo u banshan bor nongrum na kalat ring o sport club ya kani kalempong yele kai la yarap ban sei pisa da sarkar jilla limba ka scheme chief minister's youth development scheme Hajar arpu hadu arpulai na kaslam tre kam jong deputy commissioner East Khasi Hills district.
Bantuan namun jam kelai. Ini dua yang viral ini, bangkai berjalan. Bat kumju insyumsnan yaga trophy.